sasan snem kan thi ondang teng ban sam yu khau ubasan kilo syaki prapu klur ngot kinong India ong Narendra Modi ngip diang soba ya pi ki baju sngot na ban pet ya ki video ha kan ka channel Ukhasi TV. Narendra Modi ubade menteri rang bakdo jongkari India ulapan bena nin kasngi bakajing sam yu khau rishon syaki prapu klur ngot kinong India ki babam ya ukhau rishon kandang ya teng ban sam sasan snem kan thi ngapen bena baka sorkar BJP kandang yai peteng ban IA ukhau rashon syaki prapo klur ngut kinong India ha ki sansnem ki banwan ka jing et bat ka jingker khu jong pi yanga kandang yai peteng ban syem ya karai ka pa kentang ba ong umodi habaya kren ha ka jingalang pajba ha Chhattisgarh nin ka sngi ka skim sam khau lane ka pradhan mantri karib kalyan ana yojana PMGKY kala sedang menteri kam ha kapor jong ka klam covid ha usnem arhajar arpo ha ka ba ka sarkar ka IA ya ukhau san kilo sya kinong bam khau ration bat ka te ka jing ai ka dei nalor ka jing sam ya ukhau ration uba ki pajba ki dei ban yo bat uba hap ha ka scheme National Food Security Act NFSA nadu usnem arhajar arpo ki pajba jong kari India kilio une ukhau sam bat hadu une usnem arhajar arplai kidang yo ya une ukhau sam Narendra Modi ulaong ba undang yai peteng sasan deli kesnem ban sam ya une ukhau syaki prapo klur ngut kinong India ki babam ya ukhau rashan. Wat klep ban subscribe ya kan channel na bentak we pat ki video ku boleh sebut